hari jing dum men sim ka kmen habadan ka jing su langi sham hari jing shai men sim ka diao habam dan ka jing su ha prthei om dan jing su walangi wa kalan sao dong jong ka dei tang ka jing trei mi non shakala we kan lam ya pi ya nga has la prthei la dak lam gi jing e kum nong in nang ban pen kre gi jing tan ju kum gi sha gi ba thar what do jing kar men ya la jing mut to pen ya has la prthei la dak lam gi jing e kum nong in nang ban pen kre gi jing tan ju kum gi sha gi ba thar what do jing kar men ya la jing mut to pen ya hari jing dum men sim ka kmen habadan ka jing su langi sham hari jing shai men sim ka diao habam dan ka jing su has la prthei la dak lam gi jing e kum nong in nang ban pen kre gi jing kan ju kum gi sha gi ba thar what do jing kar men ya la jing mut to pen ya Shaki bathar, what do you think, man? Yala jumpa.